Ka kynhun myntri jong ka sorkar jylla ha ka sngi nyngkong ka la rai ban ai por ar bnai lane haduh lai bnai ïa ki nongkyndong ban siew ïa ka bai bording, kata ruh khlem da donkam ban siew ïa ka kuna. Sa kaba ïadei bad kane ka, ha kaba ïadei bad kane ka bill light, kiba bun bha ki nongkyndong kiba pli, kiba hap ban siew noh ïa ka bill light mynta u bnai. Te ban siew ïa kane ka bill light namar ba ka la jia kumto, ka la don ka lockdown, ka shitom shibun eh. Kaba ar, kiba pli kim don pisa. Te ngi ïa rai mynne ha ka cabinet ba ngi la phah ïa kane ka direction sha ka power department, ha kaba ka MeECL kan extend la kumno kumno ruh ar bnai haduh lai bnai, ba ïa kato ka bill electric, ka bill light kaba ngi ong, ba ki paidbah ki lah ban siew hadien jong kata ka bnai. Kaba mut ngi extend. Ngi extend bad kan ym don kano kano ruh ka penalty kaba ban ong ba phi siew slem, phi hap siew kata percent, kata percent. Te kan ym don kano kano ka penalty. Te lei ka long ngi extend ïa kane ka payment, ka jingsiew jong ki ïa ka bill light. Bad ïa kane ka power department lashai ka sngi kan shong meeting hadien ba ka cabinet ka la rai ba ngi dei ban extend la kumno kumno ruh ar bnai haduh lai bnai ïa kane ka bill light jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Nga kren ïa kane ka long ïa kito kiba pli nongkyndong, ki bym lah ban siew. Te lei kiba lah ban siew, ki dei ban siew.